Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ai kublai ke Rusia, ya ke India, haka Republik de ke bah nyupsan, haka rukom ke bah kerpang bah. Kaja ka pak kubor jong ka Rusia, ha Delhi, kala rakhe pendon burom, ya ka singi Republik de ke bah nyupsan, jong ka India. Ling bakan ka video, layu i baki artis nong Rusia, kila ya syada ka jingroi ke bah bang bah, ban pen idak ya ka singi ke bah kerpang, jong ka India. Layu iru basibun ki kena nong Rusia kila yale kemen lang hakane ka singi Republik haka jaka pak kubor jong ka Rusia ha Delhi lingba ka jaka pak kubor jong ka Rusia kala pada ka message jong ka jing it ya ka India ha Twitter from Russia with love pak ka Moscow da ka message na ka mda ka India haka Republik de ka bah nyupsan. Hakane ka Republik de jong ka India ka ba ipu iping lasaki ha Kartapyapat jong ka New Delhi u presiden jong ka France u Emmanuel Macron u de chief guest hakane ka Republik de ka ba nyupsan jong ka India.